เป็นเป้าจึงสงงูอยู่เลยในกสงี้หากบังยอดเต็งยังบันซ้ำอยู่กับเทียนกับโจเลยบันง่ายคุบเลยพิลังบาร์กับสงบรู้กับเทียนกับโจเลยในกสงี้ง่ายคุบเลยพิกับกระเต็งกับจีสคริสเพียงสงบหายกับบลองกับเซียนกับนิ่งกงพิสงับกับเทียนกับโจเลยแล้วมันกับ channel งับเพียงสงบหายพิกับกระเต็งกับจีสุก็บันองคุบเลยชิบุนบันพิกลอยบันสงับกับเทียนกับโจเลยในกสงี้บัดดักกับบุรมีพิกระปันSngobha sa subscribe ini ke channel ke bang keren ni ke ksin ke soblei malagasngi ngakpa kwa ipi ba pin subscribe na ka banta jongpi ki bang pat siam la subscribe but Sngobha sa share ro ini ke program shiki prolog ke jongpi shiki bahing ke jongpi shiki pramarjan jongpi shiki ba ye ki ba thoin ke jongpi Sngobha sa share ini ke program ngangit scam ba kis ngap ke ktin ke soblei makiro on ringi ki khamjan so chispress ban ngangit scam u jisu yo ban pen emiki ban kerkhu ban thau thumai ban tei ga jing em ga jongki habaki osngo ni ga ktin ga soblai ngangit scam ha bang yo osngo ga ktin ga soblai kan wan ga jing plan kan wan ga jing pen khia kan wan ga jing pen thumai kan wan kamba ga jing em jonga ba jongpi ta om tang bang yo osngo ga ktin ga soblai yangin ngai ga ktin ga soblai yangin shanya ga ktin ga soblai yangin pen ko mu ro ha ga ktin ga soblai ka bang yo osngo di hangta gi kamba kinsa hage ching em chunga bat jongpi ko blai chibon no pis ngap iking ko jongblai bat tongin ya late no ban nga shani ga ktin ko jongblai ka badon ka jingkular hage ni ga sngi ka ching em ka chongi ini puson bat nga ni ga sngi chopang ka jingkhawai shongkurim hapo Kana Galilaya hage ni ga jingkhawai shongkurim hapo Kana kadon ka jingkai nam ta jonga ba jongfi de shwabang ni puson ya ka tongin ni pulishwa ya ka ni ga jingtho hage ktin ka jongblai chopang ka ni ka jingkhawai shongkurim hapo Kana da ka bangini puli bat nga na ka gospel ka ju Yohanes kalong ka ba ar ka khot ka ba ningkong hadu ka ba khatwei to ngini puli shwa dikit khot bible hadin ka tangin si pusan ha ka balai ka sngi la don ka da ka jingkhawai shongkurim ha Kana Galilea ha ka ba ka kmiu Jesus kala don hangta la khot ro yo jisu badi ki sinran jung ude sha ka da ka jingkhawai shongkurim te habalalut kawan ka kmiu jisu kala ong hu kim don wan shu jisu te lo ong haka ngadon kam ayu bat pha ko gabriel ka por jonga kam pat boy ka kmi jung u te kala ong hakiti ki shakri ya ke eru ka bau ong ye phi phin le ken te la don hangta henriu ki kraum ki bada ki mau balabu knang ya kan niam ka jingpen kho jong ki jiu ki bangyam wei ar ne laimon Jisu te la ong haki to pendap ya kita ki kra da go te la pendap son yaki ana kumta ula ong haki to tong menta to ra ru ha unong sensar ka jingkhawai te kilay walam te onda uta unong sensar ka jingkhawai ula mat ya kita ka wala pen kelawan but tip nangno kalalong henrei kita ki shakri te ki batong ida ka kila tem uta unong sensar ka jingkhawai ula khot yaw to nung lek kurim bar ula ong ho ki briu baro ki bu hakmat e ka wan ka babha ningkong onda kumta ki yadi bha saya ka bakham sniu me pat mela tingkai ya ka wan ka babha hadu menta ya kani ka ba ningkong na ki kamba jong jisu ulale hakana Galilea bar ula penpau yala ka buram ti ki sendran ju kila ngai hawo Oblen kerkhu ye philang barok ke besngap ini ke ktin ke chumblai ke bang puli ni ke por. Tari ke por ngini ya puson ye ni ke ktin ke chumblai ayu ke don ban keren ngi. Kadi ke kamba ke bau Jesus ule. Kadi ke kamba ke ban ningkong ning shap bat ke kamba ke ban ningkong ke bau ule. Kadi usnang ha kadi ke long ying ani ha kadi ke jingkhawai shongkurim hapo Kana Galilaya. Tim em ke long ying kadi ka kintang hakmat jong ublai ka long ying ka de kata ka ba ublai sngo khia hadu ka kata ka long ying ka de kata ka ba ublai hi ai baru kwa ba ingin subar bahai ka long ying habang ipet ya ka bible ka long ying ka ba ningkong ning shap ka bible ka de ka long ying jong adam bat ka im ani ka long ying ba ningkong hasla juga perfai ka de ka long ying ka jong adam bat ka im kani ka long ying ka ba ningkong ka de ka long ying ka ba i hang ne soitan la yo bat pen prapom ni ne kalong yi bat pen shot ne kalong yi
menba u Adam bat ke im ki le pop ki kongu u soitan hagapor kaba pensoi ki menba ki don hakpereden but yagadi ka long ying la penchot pat gi i ka jingbi ka pop kala rung hani ka long yi hagabang yu i kan u penyap yu abel kanu ki chingele hagani ka long yi soitan ulayo ban pen prapom la ni ban penchot ye ka long ying ka ningkong Henry ga skotnat pan habo Jesus Christ one hasla ju ko perfect habo sedang ban le igi kamba usdang swa na ka long yi namar gidon yu blay u smokia ye ka long yi Try Jesus smokia ye ka long yi ga chopi unwan ban tay ye ka long yi ga chopi khot sngop ha yu Jesus Christ ha ka long yi ga chopi tim nem lada pi priang yu Jesus Christ ka don ka chopi ka don ka chopi ka diga jaka song ka yu Jesus Christ chi sen bo Jesus la song ha ka don ka chopi kaumon la song ha ka yi ka chopi namar ka jaka song yu Jesus ha ka yi ka chopi ka diga don ka chopi dan priang chopi pi pat priang yu Jesus priang no yu Jesus ka don ka chopi abo rong Jesus ka don ka chopi ula rong ha ka yi ka chopi but un tay pi but un tay ka long yi ka chopi Smotanat hangni hagni ka jingkhawai shongkurim ki invite yo Jisu khot sngop hai yo Jisu khot sngop hai ka Mary but ki sinran ka sngi ka ban ningkong jong ka longying ka de ka sngi kentiu kurim ka sngi ya tho ka de ka sngi ka ban ningkong jong ka longying ka smotanat hangni nadu ka sngi ka ban ningkong jong ka de ka longying hapo Kana Galilea ka sngi kentiu kurim jong ki khot sngop ha yo Jesus Christ ka sngotnan habau Jesus Christ urung haganu ganu ka longying ki jabe ki kamba habau Jesus Christ urung ka longying ka jongpi ki ja ki kamba dei ka longying ka jongpi ul pendap ye ka chaka ka butuna ul plat no ye ka jingle rai na ka jingle rai sha ka burom utrai ula ban le kumta ni don yu ble bala ban pen kala khongpong na ka longying ka pai ko pra sha ka longying dap ye ga jinglong ka wei ka jing sngot ho jingmot ka ba jing e ka ba akar khu na ga dang ka long ka ba dei ban priang yu Jesus Christ ka don ban ai jaka yu Jesus Christ ka don ba un shong ko jong phi khnang bo udio ban rung ha ka yi ka ba phi shong ma phi tong ni pa ya bo Jesus Christ udon ha ka ni ka jingkhawai shongkurim ka e ka ba la ya thu ang ni kat ba ka ta ka jingkhawai ka dang ya chopran kensan ka don ka jing lut no jong ka wan hapdeng jong ka ni ka jing khawai shongkurim po Kana Galilea lalut ka wan hagipor men chwa ka wan ka di ka ba ki juya di hagapor ka ba ki le snobha la ni hagapor ba ka don ka jing khawai ka di ka so wan ka ba la ju ai snobha ban di kinong wan haga jing khawai Henry namar le se ka daw jong ka jing bombiang ba ka jing penbai ka lut no ka ni ka wan pada lut kawan kalong kajing le ran ka bakraw hagani ka jing khawai na marba la lut kawan te tang kajing le ran hi ka ban ap hagani ka jing khawai shongkurim but ka Mary hadin bakla tip ikata don ba yathu ha ka Mary di trying le se kilawan ban yathu ha ka Mary bakala lut kawan bakaba smotnat ka Mary kala nang ban yathu ya kata ka jing yashem ya ka jing ya ka jing duna jong gani ka long yi ka lek ban yathu how brave but they how Jesus Christ ka Mary ka yatho ya kata ka jing lut jong ni ka wan ha ka jing khawai ka chaka ka bangi dei ban yatho ya ka jing don kam jungi ya ka jing jungi ya ka jing duna ya ki ka nu ka bangi don kam ha ka jing jungi ka chaka ka bangi dei ban yatho how Jesus Christ lani yatho aki brave ka chuk play kanang ba ki brave ka chuk play kin yatho how Jesus Christ nagadang sngotnan ba kiwan ban yatho ka Mary ka lek ban yatho how Jesus Christ kay ka jing kai ka bang yo ta kaumon pada pikwa ba Jesus Christ unle kamba ba Jesus Christ unle di kamba hakani ka jing khawai shongkurim ka ningkong galong ka jing dwai pikwa ba Jesus Christ unle kamba ha ka ying ka jongpi ka jing im jongpi ha ka kam jongpi ka jing dei ka jongpi ka jing duai ka dei sinjam ka beningkong ka bomot ka Mary ka lek ban yet ho how Jesus Christ ka ba kren shapang ka jing duai ka jing duai ka dei ka ta ka jing pentip ye ka jing don kam ka jongpi
how try ko bala tho ke city ke Philippi ka nong ba sao ga khot ban ring what ku slai ki e ro henry ki e de ka jing duai to phin pen tep ye ke jing non kam ke jong pi how try habadon ka lu ka jing duna ka jing ja ka jing kulmar ka yeng la ne ka jing pang la ne ka jing kerdo la ne ka jing shale bom dei la ne pai ka ying ka sem la ne mat ka jing ka ying ka jong pi phim de ban khuslai ka jing khuslai ga wan tang ba wat ai jakai ka jing khuslai ha ka jaga ban khuslai duai don bon ba ki ki pa ki pa khuslai ba nam ta ikurem khuslai mdagi khon khuslai na ka mata ki persa kurem na ka mata ki ksiu ano yu pi ka jing khuslai ka de tak ka jing penlut kai ya ka por pen sarwa kai ya ka por la de pi khuslai ka bible ko ba su spa ya ka por la de pi khuslai dan jing mi e ru em tang ka jing du nong ka long syaitan unang yo ban khnyat e pi ban tre ka kam ju ka jing penjat la de khuslai aga jaga ban khuslai duai namar la de pi duai jagi kamba ka lenti ka bangin yo pedeng gi kamba na ublai ka de ka jing duai naga daw ka jing duai ka de ka jing pentep ya ka jing nan kam ka jong pi show tra ya tholot kom ba pi long ka ka pi shem na ka ying ka jing long jong ikurem ju pi ka jing long jong ki khon ju pi ka jing long jong ki khot ju ka ying ka jong pi ya tholot ka ta baro au trai kila banong trai bai ha ying jonga ka don ka jing ya maya nia ka don ka jing pang gadon kajing kerdo gadon kajing jenjar ya tholot ya kata baro how try ya tho ya kata the ya kata kajing non kam kajong pheu try kumba ka hana ka mat jing kam don khon ka lech ka temple ka yam ka the ka kajong ka dwai ya kmat jo ublai baka ya tho baka mat jing jenjar palat bakam don khon ka pan khon baru play you ai khon ya ka hana bat kum taro pi ya tho how try ngano yi pi try un chuba kam ka jong pi ga daw phim smola ban twa ye thu ki pri ka jong play ro but ni kum ki pri ka jong play ro ban bono ban ye thu ka jing ka jong ki hanga hapi ani ki pri ka jong play mangi pat ndei pat ban khat madan sa shawi pat kamram jong ka long ban ye sai ban duai na ka ban da jong ki ban ye thu how try ye ka jing kam ka jong ki pas ngotnat ka mary marsen tip ikata kalai ban ye thu bai how Jesus Christ da daw hapi don ka no ka jing don kam lai how Jesus Christ ban ye thu Jesus Christ wong kum ni haga gospel ka jung Yohanes kalong ka bakhat saw tung ni puli ban nga da khat ka ba khat lai khat saw ong kum ni Jesus ke ru ba phin pan haga kerteng ka jonga ya ka tangan le ba on pendon buram yu kupa how khon lada phin pan ke ru nanga haga kerteng jonga ya ka tangan le samu Jesus Christ ke ba phin pan haga kerteng jonga ya ka tangan le ong Jesus naga daw pan haga kerteng Jesus pan te on sa ai ti te on sa pri wat te pin sa siam ya pin wat yu try ya pedeng jing ya pin try pin khot ka pan ka kerteng jong try an pin em ya ka ying ka jong pi penting ke jangan kam ke jong piau try ingkong ni i hang ne ka Mary ka Bible kong kum no snam kim don wan shu kala ya thu ka Mary ho Jesus ko Jesus kim don wan shu ka mot ka Mary kala ya thu ho Jesus ba kim don wan ngiru ni ne thu au try na ma ke jing duai ye ke jing don kam ke jong i paro but din ba ka Mary kala ya thu ya kata ha ka de khot ka bot pat ka ong kum ni sap ka Mary ka kemiu Jesus te kala ong ha ki shakri ya ke eru ka bu ong yu pi ban le pi le ken ke ji kai go ba ar pat ni yo ang ni din ka jing duai ke bangi de kam ban le kata ka long tongin don ya ka jing i ka Mary han ne ka don ya ka jing ba uni Jesus Christ ka tip ba ude khun jo play katip ba ula ban le ki kamba ka don ka jingai ha ka Mary la ga daw ka ya thu ho Jesus Christ ka ong ko Jesus ka di ka yeng kam don wan sho but malibo ka Mary ka ya thu la ma katip u e Jesus Christ wrong kamar ka Mary di makageng ka bapun yu Jesus Christ ka pun yu Jesus Christ na ka bor jung mun sim khoi katip ba ni
uba ka khama ka ri khun chung ublai na ka bor um sim khoi apun ka po chaka ri nong pen im chung ka perfect na ka daw ka Mary ka tip ba la da ka ya thu au Jesus Christ Jesus ula ban le ka pom la bat ki briu klong ka bala ba ublai ka daw Mary ka ong ni ki senran ka ong ni ki shakri ke ka ba Jesus un ong to phin le kata ka ka tin so ka jingai ka ba ka Mary ka la ya thu lupa ki ki shakri ke bu Jesus Christ o ong ni pi ban le to sule ya kata ka jingai pitem ne em ha pa phila duai shim ka sinjam ka jingai la ne ngai ka jingai ka de ka jing shanya li hau blai ibun sen ka jing bakla galong hadin bang ila duai ni arta tin pan ni khoslai biang ni shapting biang teng don pat ki bong ni long ne tharai ni kulanam kelasyu ne mi kop su un kela mi kop su bakan kela mi kop su bakan mai biang ka ying don ki bong ni mla su ki kren arta tin ben pan bai ka merite kren ni ki tin jo ka jingai ke bu Jesus Christ ong yi pi ban le shule ya kata di ka tin jo ka jingai kata ka jingai baka Mary ka don pitim em om tang bang yo sngoy ka ktin henry yang in shanya ka ktin ano ipi habang shanya ka ktin ni kongo ka ktin ti hangta ka kamba kan cha namaru Jesus Christ hiwong klem ka jingai mla ban pen sngo bhayo blai klem ka jingai mla ban sngo bhayo blai pang ka jing duai klem ka jingai kamlong agadaw ka jing duai ka bada ka jingai kata ken ka pen sngo bhayo blai agadaw ka de ngai pi ban ngai ka jingai ka de ka jing sngo scam ya ka bani kramen yang in ngai au Jesus Christ de ka donot baro ku blai khot ngai pi ban ngai yang in bread no itu ka jing shapti pikan mau Jesus Christ wang la de pi rong sa ka pulit to pin khang ka jing khang haba pi khot kerpat yu khupau jong pi ka beri un ainong yu pi ka bapau ke ka jing khang jong ka jing arten khang no ka jing khang juga jing arten ka jing bom ngai kamot wat sha ba ka jing bom ngai ka jing arten ka jing khuslai ka yo jakai pi khang no ka ta ai ba ka jing ngai ka yo jaka po jong pi ya pin jit ban ngai how try da ka ton bro ke ka jing ngai ngan ong biang ka jing ngai ka de ka jing shanya tam ni try ka jing shanya ka ktin ka jong play ka jing shanya mau tau play ubang ni duai ula ban le i kamba ke long ki bala how play kata ka de ka sincham ka baar ka Mary ka le kata ka long ka don ni ka jing ngai kata ka de ka ba pen sngo ba yo play ka jing ngai nang tang i ka Mary ka ong sai ka nepan ke ba Mary ka don hang ne kata ka long ka jing ko mu baning kong ka jing duai ka Mary la pentip ye ka jing don kam jin ka ying bakim don wan shu la pentip ho trai ka mot ka di ka jing duai ka baar ka Mary ka lang ngai namar ka ong ke sakri ke bu Jesus Christ ong yi people le bar ka balai ka Mary ka khot hang ne ban kongo chu kongo ye ke bu Jesus Christ wa bat kini ki senran bat kini ki sakri ro marsen ong u Jisu ya kini ki sakri wa u Jisu ong kumnes nga u Jisu te ong haki to pendap ya kita ki kra daga te ki la pendap sonya ki manda kumta ong haki to tong menta to ra to khilai ai how to nong sensar ka jingkhawai ngam kini ki sakri ki le kumno adin bu Jesus Christ ula pha ya ki ban tong ki shu ko mo bai ki lai chawa ki tong yi go bat ki pendap ya ki kra daga klem jing artin ki shu tong be ya go bat ki shu ko ngo bai ki pendap ki kra andala de pendap ki kra Jesus Christ ong pat tong mentai daga na ki kra khilai ai ha uta unung sensar jong daga jingkhawai kini ki sakri ki shu ko ngo bai kat ba ki dag ko ngo ya ke bu Jesus Christ ule kai kamba ka cha layo i ba ka ta ka lapen kala wanya ka pitip na em ba Jesus Christ unyo ban le i kamba lightly kini ki jing kai ki yo ni ka jing duai ka jing ngai bat ka jing kongo
Bikin mau Samuel wong kumni im Saul wong. Pulih ka kitab beringkong Samuel kanong kapakatsan dekat kapa Arfuar. Ka jingkok mu ka kambha ban ye ka jingknya. Kau mun kapa krau akamat juk blai ka ka jingkok. Ngalor ba pila duai. Ngalor ba pila ngai. Ka di gopor ban pentre kami de ka jingai. De ka jingkok. Ka ka jingai. Ka jingai ka jada ka bagyo sngoy shwai ka ktin ka chunglay ka wan ka jingai om tan bagyo sngoy ka ktin henry ka jingai ka di ka jing shanya ka ktin ka ba ka ktin ka chunglay ka om ning shanya right but ka jingai ro ka di ka jing kokngo ka ktin dan bun ba ki kristan ki ba chu sngot na tang ban duai ki sngot na tang ban yo sngo ro ka ktin ka chunglay henry klam shanya pa di ka ktin ka chunglay klam kokngo pa di ka ktin ka chunglay Dina daga daw undon ki kamba ki baca. Baru Jesus Christ ule ki kamba hangni haba kila pentip ho ye daga jingdon kam bamdon wanshu kumot kila tuai. Nalor kata kamiri kalangai ye ga ibu Jesus Christ wong kala phabi banle kaumot kalangai kalon ka jingai. Rom tang kata kalon dur ka jingkamu. Dei haba don ka jingkamu jagi kamba. Kat ba kidang tong ni daga nau do ukra Adin balak pendap hokra. Be ai hau nung sensar. Jangan dekat jingkhawai. Anda ulah mat uta unang sensar ke jingkhawai. Ushem bakata kawan ka ba umat kalong sisa kawan ka ba batam. Hadu bauong. Balai bau ni nong khawai shongkurim. Ubu e kawan hadin. U ai de kawan ka ba kam sniu sa kamat bu man kawan ka ba bahasa din. Balai bau ai swada kawan ka ba batam sa kaman. Ushem bakata kawan ka ba umat. Penkelau Jesus Christ nak siya kawan ka lasyam baka day kawan ka batam. Pitim na lalu Jesus Christ ule ka batam. Nagadaw kaday yang IP tang ban sukok mo ka jingkok mo kalong ba kongsan. Jesus Christ hi ulong mo ka nuksa juga jingkok mo wan siya ka perfect ban penkok mo di hakaman ka jong kupaw jong. Nagadaw Jesus Christ ka perget sa mani udway kumba hakaman ka junga Henry kum hakaman ka jome om hakaman junga try anle Henry hakaman jome anle ko pa om Jesus Christ pinpuli ka shiti ki Hebrew ka nang bisipo ka kat pa niyo Jesus wan sa ka perfect ba unyo le hakaman ka junga pa ka jingkot yang ay piro yangin ko ka jingim Kristan ro ka jingim jo ka jingko ka jingim Kristan ka ba senjor ka jingim Kristan ka ba klem ko kadang ka jingkok mo kalong ko kongsan pinyo iya ka Bible kinugidu ki priyo ki bokok mo ya ka ego blay ko jabe ki kamba am ay tanggawi la ni argi luksa haba Moses rengkat bagi kon Israel kimi nari Egypt kimut banlai ser Kana Henry kia kendo ya ka duriau ko besau along kum ka jingkhang nan ti ki hari klau Henry haba Moses ukmit lagi kamat so blay Play ong kum ni Moses. Ko Moses. Tomen ra yo tu dingdo. Kat bo Moses ura yo dingdo. Katu ka jingkok mo. Ka jingra jo Moses ya u dingdo ka jingkok mo ka jo Moses ya ka ko ba play ong. Kat ba Moses ura yo dingdo ka umut u kok mo u play u kat duriau basau. Play u plilenti. Kat bamapi mga gidang ko ngo ublay un kat ya gitu ke ching ke chongpi ublay un penchat pen prai ke bor ke ching dom ke ying ke chongpi ublay un le ke kamba ke ching chongpi kan ai phi se ko gitu sa ikan mau nem Petrus ha ke bor ke bo dam tong dok khabro shibet yo dok kha on the lawan u Jesus Christ ha ke jaga ke bo Jesus ha ke jaga ke bo Petrus udan pin puli kata the gospel jung Lukas kalong ke pesan Jesus ong yu Petrus kilit ban bread jar ke jongme syake bakam jeliu ki penat jar jongme syake bakam jeliu baru Petrus ong kotrai ngila ya persang baro simen Henry myo ruem namar kata kedien ke bameme ong ngangan lek ong Petrus ukok ngo kata kedien ke Jesus Christ ong kilit bread jar ha ke jeliu baru Petrus wang namar kita ketin ke jome ke me ong ngangan kok mo kat ba Petrus udang kok ngo ulek ban bread ke jar ke jongo syak ba jeliu jong kita ki ba shem bala pringat sibun ki dokha
hagijar hadu arling ki do kha la thep bat la jangam su te ki ling ro jagi kamba ki bakrau kat bau Petros udang kongu jagi kamba sakawi ki nuksaro pikin mau ki shipongut ki pangyang tholi ki ba kerpat yu Jisu on penkhia baru Jisu ong ye ki khilai ban pen i la dia ki lengdo kat ba ki dang kongu hada ka ktien ma pen khu ki ka dang anoi pi ka don ka bor ka chin kongu let's say pi ong ni ngala duai ngalang ngai hatungi pentri kam ni ami te ka jingai ka bangi ong ngai ting ting i shu ong ngai ang ba ka jingai ka de ka ta ka jing shania ka ktien ban om tang bangi shania ka ktien i pen kongu sunan ha ka ktien ka ek ba ka ktien ka zublai ka ong ni pen kongu ka ni pentri kam ka tiang ta ki kamba kinja ai pi kwa ba ki kamba kinja shupen kongu aga ktien ka zublai na lor ba pila duai na lor ba pila ngai yang in kongu de haba kila pen kongu kini ki shakri kini ki senran u Jesus Christ open kala wan ya ka small ternat pitim ka bomla bat ki priu kalong ka bala baru play haga jingsha ban yo e ka wan don kam ban thung yu ding so wan ban thung yu ding wan bat ban ab hadu un so ro don kam laisnem bau ta uding wan un sei so ban yo e ka wan ka bang baru don kam ban predem ye ka so wan bun snem en rai hau Jesus Christ secret mat la man yo e ka wan ka batam ka bangtam ano yupi how Jesus Christ la ban yo e ka long ying ka ba song sai la ban yo e ka chim ka ba thamai ka ba kerku ka ba dan puram pat sai si la how Jesus Christ ngako ka ba blood sa ka wan ka ba bang don na pedeng jong pi ngo kum ba ka jim jong pi ka la blood ngo kum ba ka ying ka jong pi ki don ki e ki ba pen blood e ka ying ka jong pi len ba ki jing cha ki jing long ba smear Henry la ban pen thiang pat e ka jing dei ka jong pi ka long ying ka jong pi ka jing im jong pi e ka lawe ka jong pi ha ba pi ko ngu e de how Jesus Christ ka daw ka jing ko ngu ka long ka kong san ka jing ko ngu ka khamba ban ye ka jing knya ka don ka bor hai ka jing ko ngu jagi kamba ka jing ko ngu ka pen sngo ba e yo blai ha ba ni ko ngu de ka ji ka ni ka si ka long yangin stang ban ko ngu no ye ka e ka bangila yo ji kai paro shi ka ta ban kum no phin la ban pen tre kam ye ka kring ka jong blai de ha ba phi duai man la ka sngi phi ngai phi shania aga ktien phi shania li ho tra ba phi pen ko ngu ye ka e ka bo Jesus Christ ba e ba kring ka jong blai ko hang ta phi ni e ka jing im jong phi on ang pen kala don ka buram shi ka buram ying jong phi on thau thu mai kala we ka jong phi ni ki kamba kin cha kumba ja kamba hagane ka ying lani hagane ka jingkhawai po Kana Galilea kumta kan ja kamba haga ying ka jong phi ga jing im jong phi ha phi duai phi ngai ha phi kongo ya ka man ka so play brain ka khu ya phi ne ka kring ka jong play yang in le ka ek ba kring ka jong play ka khot ni ka sngi ka jing khot ni ka sngi ka long duai ma la ka sngi pen tip of try ka jing non kam jong phi ngai how try de ka don paro shania how try de ka don paro shania ka kring ka jong play but kongo de ka kring ka jong play ta ga de ka jing khot yang ai phi man la ka sngi bang ni ben le kin ja ki kamba ha ka chim jong jong phi an duai phi ni ka por lawana kamat chume ko palang ba Jesus Christ banduai na ka banta ki basngap ka ktin ka jome ni ka sngi oblai ka jing khot yang ni ka sngi oblai ka dagalong banduai ha ka chaka ban khuslai ka de yang banduai ha ka chaka bangin smosi sa ka de yang banduai ban pentip ka jing non kam jongi hame namar ko try meong ke ba phin pan ha ka kerteng ka jongan au kupa on a ye ka ta on le ye ka ta rap ingi nang ni shakmat ablai bangin pentip ka jing non kam jongi hame haga jaka bangin khuslai ngin duai bangin pentip ka jing non kam jongi hame om tang bangin duai henrei ka de yang iru ban ngai ban shania haga ktien ka jome ban ngai aki kular ka jome ban ngai hame da ka donor baro om shu ban ngai haga bor la jong haga jingla la jong ban ngai ka e ka ki breu ki ong henrei ban ngai ka e ka ba meme ong ko twa chi so lai twa chi so lai namar klan ka jingai mla ban pen sngo ba ya me ka de yang i ban wana khamat jome da ka jingai ko twa chi so lai ban im ye ka jing im chu ka jingai nang ne shu kaman ban ka de yang iru oblai twai
ban pen kok ngu haga ktien ke jome namar ka jing kok ngu kalong kam krau ban ye ka jing knya ya rap ingin im ka jing im juga jing kok ngu ke ka ba ka ktien ke jome ka kren ke ka ba me ken tu ngi ngin le ya rap ingin stand no ban kok de namar bang ibu teng ban kok ngu ngim tre ban kok ngu ha mon jome ngim tre ban kok ngu ka ktien jome de na ka daw la pen pep ye ki kamba mem sim la yo ban le kamba de na ka daw ba ngi hi ki klen kok isat la ya me ba ya rap ingin du ka ski ko troi ka jing duai ka jing ngai ka jing kok ngu kan long do long snam ka jing im jumi man ka ski pen tre kam ye ka ktien jome ka jing im jumi man ka ski try ka khoi ki khon jome ka ski na pen sle ki na pen ko bor ki na te ka jing im jumi na pen khia kran ki ba pang ba shitom ro ka jing pang de ka kertengu jisu nga be nga kren ka jing pang ka de ban mi ban kan ya shisun dan ka met ki nga hukum de ka kertengu jisu kan habat mi de ka jing pang kan no de ka kertengu jisu ka kren ka jing pen khia de ka bor ka kerteng ka jisnam de jisus kan tui ka jing pen khia ka met ka phat ka jing mot ka jom ki ha ki shing ki thet ki jaw ki dot jam shapo ha ki de khot met jom ki nanu clear do ka jat long bala pen khia no de ka bor ka kerteng ka snam de jisus long khia ma pi ka snap de ka kerteng u jisus long khia ki khon ki ti ka jom pi long khia ki men ki para ki mi ki pa ki jom pi long khia ki ba pang ki stom ki ha ka yin ka sem jom pi de ka kerteng u jisus na pen bana ye ka jing pen khia kan long ha ki de khot jo ka yin ka sem jom pi atwai ru na ka benta ki ban hospital ki hapat yai le ma ka jik sumar kar khu ki ai jing start ki doctor ki nurse kin sumar dei biang ko twai kinom bakla ka jing sumar kar khu ki ek ba ki yo jing sumar kan long ko kar khu try men ya aswa pen bet ye ka jing non kam jo ki hospital ko twai jesus la ya shabi ka jing non kam kar khu ki dawai di shin ki ti le ki kam ba ko twai te ga yeng ka jong ki nang te ga yeng nang thau thumai ki khot ka yeng nang pen em ki khot ka yeng nang le ki kam ba ka yeng ko twai wenglot ka jing snail ka jing boman ka yeng ka sem wenglot ka jing dom ni ka jing kerdo ka jing bom hok ka ka yeng ka sem ko twai pen khoi ka yeng ka jong ki pen khoi ka jing long ka jong ki pen khoi ka jing blin ka jong ki pen khoi ka jing machik prakhat pen khoi ka jing le ka jong ki ko twai ai ba ka ba kinjaman sim kan ro ka yeng ai ba men sim khoi un ro ka yeng ka jong ki ai ba ka presence ka jome ka jing ron kat ka jome kan dap ka yeng ka jong ki rung me te me ka long yeng ko me don hagani ka long ying Kana Galilaya ko try me rung ni ka long ying hapo Kana Galilea me le ki kaba ni ka long ying ka ba la lut kawan me pen kala wanye ko kum taro ablemen pen kala tmai ka jing im jong iwei pe iwei nang ne shakma ka ying ka sem jong ki ko try wan ra e ka jing long ko we ka jing so tho jing mo ka ying pen khia e ka long ying pen khia e ka jing a dai pen khia e ka jing mo pen khia e ka met pen khia e ka men sim pen khia e ka kam pen khia e ka ying ka jong ki to ka jing sok ka jome kan wan ka ying ka sem to men long try ka ying ka jong ki to men tay men yalam men sunshari ki ka ying ka sem jong ki ko try kar khu ka jing try jing ta ka mai ka ji jong wei wei ni ka sing ka ka ki try pen man ba to ka ti ka jong jesus christ kan kner ban kar khu ka ka ki try ki ta ni sing kar khu ban pring ka jing puli kar khu ban pring exams kar khu ban pring ka jing wat kam wat jam kin yo ka kam ka ba tay biang kar khu ablay ki ba shong mar wei kin don not la ka long ying sem kar khu ki ba kwa e ban yo khon kin yo kti no a kren ka jing khia ka met jong kita ki ba la shongkurim ba kin yo khon yo kti no na ka kerteng mu jesus christ stopin long bala pen khia ba topin yo khon yo kti no na du ka sngi ka kerteng ki jesus christ le ki kamba ba yeshem ki don kam don ka ba jinjar ka ba thang men sem ki ba pai do not ki ba do jing kermen ki ba kulmar ka jing em ki ba kulmar ka ying ka sem ya rap ki sin e ki plat ka jing e te me ka jing em te ka khot ka ying pen yo pat ye ka ba don ki ba sha e ki kuren ta i kuren ba in pai no in kalaw mo e la joy kuren don ki khon ki ba ngop ka drugs ka kiat ka jing aurea ka jing klimmen weng ki jing long step pen khoi ki ka jing len ko thai pen thmai pen em ki ra ki try shaka man ka jome ko try IT no I way pui ka snap ka kting jome ni ka sni IT ki kti blai ka jome kar khoi ki da ka kertengu jisu ngap pen bana to pin roi pin man ba pin kran na du ni ka sni to blain kar khoi ka jing em jong pi ka jing kar khu ka batam na ne sakman ek ba kraw kan cha ka jing em ka jong pi raya shamru ki badap ha ram ka sha men ai ki ka pisa ka pin ka ya shem ki ba kin light na ka ram ka sha don ki ba ai pisa ka liang blai henry kim yo shu pen long meg ba kin yo pan ki bam yo tulap ro men ka khu kin yo tulap no blai try ki bam yo pisa tin ka pli me ka lat kin yo ka pisa ha ga kti ka jong ki ba kin thiet ka jing kam ka jong ki ngai ti no I we pui kti blai ka jome ban ngai o me smog ki jing duai ni ka sni
aga kerteng Jesus Christ benas in adwai amen to blen ker khui phi le men ktin ka chong blai ni ka sngi yang in pentri kam ye diga ktin ka chong blai ni ka sngi da ka ba man ka sngi in dwai man ka sngi ngen hau trai man ka sngi pen kong ngu ye de ha ka man ka chong blai blen ker khui phi am ta ka